Interview khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka flowers arrangement ïa kine ki nongjop. Te phi wat sngew kumno halor kane ka jingjop jong phi ïa kane ka third prize, Elizabeth? Nga sngewkmen. To, khublei shibun. Nga tip phi sngewkmen bad sa kawei phi, ïa kine ki syntiew ngi i phi la buh bha, phi la pynbeit lynti haduh ba ngi la itynnad. Te naei phi ïoh kum kine ki buit ba phin buh ïa kine ki syntiew pat de? Nga peit na ka mobile. To, khublei shibun ba ha ka pyrthei social media ha jingshisha kumta kein. Ka mobile mynta ngi download ha man la ki kti, ha man la ki thliew ïing. Te ngim dei ban pynlehnoh ei ba ngin shu peit ïa kino kino ki bym donkam. Barabor ngi dei ban peit ïa kiba ai jingmyntoi ïa ngi. Kynmaw ne em kine kiwei ruh ki bym shim bynta. Te phi dei ban peit ïa ki video kiba ai jingïarap ïa phi bad kiba pynïohnong ïa phi. Khublei shibun, Elizabeth. Te ngin ïaid mynta sha ka Ila. Sngew kumno halor ka jingjop jong phi ïa kane ka competition? Nga sngewkmen bha ban ïoh palat kane. Ila i la ong ba phi dei ban ïashim bynta lang bad na ka bynta kine kiwei kiba ïashim bynta ha ryngkat bad phi ki bym jop pat de, kaei kaba phi don ban ai mynsiem ïa ki? Kine ki paralok kiba la ïashim bynta lang hynrei ki bym poi sha ka thong, kum kaei ka jingai mynsiem jong phi na ka bynta jong ki? Nga kyrmen ha kawei ka por ba kin ïa jop. To, khublei shibun. Phi ïohsngew em ba phi ruh wat duh jingkyrmen ha kawei ka sngi next year, la shem snem phi lah beit ban pynjop. Te trei shitom bad nang pyrshang naduh mynta haduh ban da poi la shem snem. Te la thikna phin lah long well prepared, kumba ong phi lah biang lut ka mut shu wan hangne, phi lah ban arrange ba phi lah ban pynbeit ryntih bha. Te na ka bynta i nongjop ba nyngkong ha kane competition, i lawei ba phyrnai, sa shisien kajuh hi ka jingkylli, kaei, phi sngew kumno halor ka jingjop jong phi ha ka kyrdan kaba nyngkong bad ka dei ruh ka sien kaba nyngkong jong kane ka competition bad phi don ei ei tharai ban ong bad phi sngew kumno? Nga sngewkmen palat ka mynsiem long nyngkong. Te to, bad phi don ei ei ban ai ki kyntien kyntu kynpham lane ki kyntien ai jingmut ïa ki paralok ki jong phi ki bym poi sha ka thong? Nga kyrmen ïa ki paralok ruh ba kin ïa jop ha kawei ka por, kin ïa thaw bha. To, khublei shibun. Te kumto ngi la ïoh ïa ka interview ki paralok ki jong ngi kiba la ïoh rah ïa ka thong, ki la ai mynsiem, ki la ai jingmut ïa kiwei pat ki paralok ba kin shim bynta bad ki kyrmen ba ha kawei ka sngi phin ïoh ïa ka jingjop. Khublei shibun na ka bynta ka jingjop jong phi bad ïa baroh lang ka dei ka jingjop. Ym tang na bynta jong ki, hynrei ïa phi iwei pa iwei ka dei ka jingjop ha kane ka sngi. Khublei shibun.